haka katsantarik borok kibriu na kileng ki state jongkari India hidang ya rakhe ya kasngilai lui kabadai ka Independence Day kasngilai lui jongkari India henrei haka jela jongi nidon ya shibun ki tamasa lekmen kamtam nyu ihang ni ya kacingtui jongki kali na keleng ki jaka ki bantu caki jaka lekmen hakani ke jaka kala long syaba palat kacingtui jongki briu di bawan ban lekmen ya kawai ka tamasa kaba ki penlong kum kacing lekai lane kum kata ka sport kabadai ka fishing competition kabahap ha eastern west kasihil nyu ihang ni ba kacing bun jongki kali ka kambun sya ban ya ki wei pat jing seng ki bahe ti parlop impej hakani ka jela ka jongi judon dak kiwei pat kita masalah kemen lane sport ba kam he banyak ka fishing competition ha ka jing sisya kadai ka sengilai lui jong kari India pat kidai ru banyak lek kemen lang ha kata ka banta nrei ka jela mi khalaya ka jongi nisngo ba kadang don padeng jong ka jing syate syakhum hamtam lada ki kenmau ba uei na ki parado prasnam jongi nula syap that jubor ya ka jing im ha ki pulit ita iba ceres ibala syak simno ya ka jing im ha ki jong ki pulit bat ladang ken mau ya gane nim kwa su ban lek kemen lane ban lek subha bat penyu iru ha kini kisngi ki baladap haswa jong ka santarik haswa ban rakhe ya kasngi lai jong kari India ha keleng ki jaka khamtam hamot pran kilata ya ki plakat bahar kom ki jingtho bat rengkat kalamayong kum kadak ban penpau ba ka mekhalaya ka don ha preng jong ka jing sosi namar ka jing du no ya ki briu inong song snong lane kum u klawai kari namar baleng ong kumta iba ceres iladon banta ha ka ban yada la ka jong kari ke kumta isngo bang idai ban lek jimut ha ki ki ba kampong san om ha ki jingkmen namar kan kata apat yang hadin kami khalaya kadang don sibun ki jing syate syakum wat ki bor jong ka an ki baladon la ki an ru kim pen trikam kawai ka an ka ba ngasngusion pelat ha ka mensim ka jonga kadai ka six shidel ka badai ka an kabala ban daban ke ringi urit pai bat sa kawai kalan transfer aks ya kaneru ha kajing sisa kadai ban penklan bat pentrikam pura henrei ngi i ba kane kalan transfer aks kam da trikam setia hapo mikhalaya jongi tikane kadai kajing syate syakum jongi ha ka sarkar India wat langi lalaj na ka ki sarkar pareng henrei ngi hapat ha ka sarkar India kabom sem lasngo yang i kirit pai wat langi dawa ha kinu ki jaka kamtam ya kajing dawa jong ki MLA ha assembly ane ki MP hapo Lok Sabha Delhi la dangi pek bangi lek kemen ha kane kurkom ngi i kumbangi klet lut ya kita ki AKA baro nimdon ki AKA kijing bat nimdon ki jing syate syakum namar ngi kemen ngi risa lakum bom don AA henrei tu kan mau pat pangi dang syate i kumju ke ka bang kwa ban ong ne kat ne ngi bun krui ha kane kejaka jin lada ngi dei jingmut bat ngi i thap sim iwei kum ki parado parasnam klempep ladangin dawaya ke ha kanu ke jaka ngin yo dah ke besuk kublai sibun tungin senangnya pek ya ki video tài thì nó ngay trong tài thì các bạn thấy